Ai ngộ yêu ble ye ke jing penyo ke jung tra ye ke kalam ke de ke bu ke bakrau ye nga bagan yo man wan shipi ti chi sien ki kun ke jung ble ban ye benta ban share ye ke tien jung ble happy ha ke de ku por ban benta hang nu ba pidan ha ke de ku por nga pedeng sngu hai pi se ke de ka tien ke jung ble ban bo ble on yo ban ker khu yi pi de ke tien ke ba em ke jung trai Kabenta na gaktian jong uplay ka bang kwa ban ye sam ban ye benta lang bat pi ha gane gu puar ka long. Henyu jat ki jinglong jong ki briu kinam yo ye ka beneng. Kani ka de ka jingkali ju ki babon ki briu ka bijukali ha sepang gane ka jingkali bat nga kwa ban ngi pi ha gane gu puar ba benta de gane gaktian ka jong trai uplay un kar khu sisa ye ka jing bujong pi. Da gane gaktian ka jong uplay. Ban syas kongaro ban sngap ye ka. Ki eng kita ki new jat ke jinglong jeng ki bril ki ba ki nam yo ye ka beneng ngakwa ban pen i gini ki new jat ki jinglong jeng ki bril ki nam yo ye ka beneng ngakwa ban shai pil ye ki bril ki brani gini ki new jat ki jinglong ki nam yo ye ka beneng namar ba ka bible ke hikaya ngai pi shai ba tiga kwa ban pen i fi gini gu par hang no pi don ngakwa pelet jingmot ban ngap ye ka hadu ban kot ba kana ban pen shai kum kinu gini ki bril ki bam yo ye ka hima ge jong play Kum kinu kita ki beriu ki ba doni ye kata ke jinglong ki de ki new jat ki bam yo ke hima ke jong play. Ka bang kwa ban pen i fi ha ke ne gupon. Shua ke tangan puli fi ke we ne ke tien ke jong trai ka ba apostol Paul Ukraine ki benget antai ha Korin wang di ki tien. Na ke siti u Paul she ki nong Korin ke nong ke ba khat san ke khot ke ba khat khandai wang di ki tien ngap kan puli fi. La datang ha ke ne jing yem hingi long ki ba kermen ha ukures ngilong ki ba kor ditam na ki briu baro kene ke ketien ke jong trai upal wang ni ki benget ki badang tahe kurir ong la datang ha ke ni ke jinglong ke jing yem ka ba ngi yem ngi kermen ha ukures ngilong ki briu ki ba kor ditam na ki briu baro Menta ngakwa bengen late nobet syakini ki new jat ki jinglong je ki briu ki bom yo ye ka beneng Kini ki new jat ki briu kinam yo ye ka hima ke jong play. Ngan pedi fi ne ka ktien jo trai. Kum kinu ke ki briu ki bam yo ye ka hima ke jong play. Ka banding kong bar ngada kwa pin sngap ha. Kan long ke jing mentoy ke jing ker khu ke bakrau. Ka banding kong ka Bible kong kum ni. Kita ki self righteous. Kita ki briu ki ba snow hawk ye lede. Ki briu ki ba snow hawk ye lede kinam yo ye ka hima ke jong play. Kibrei ke besngo hot ni lede buat kit I ben no ye kiwe kit I po no ye kiwe kit sngo start sngo sarong ye lede. Debar ka Bible ke hikaya ngi bon sien lada pidan ke jing sarong hai ke jing u blay u yele persya ye ke besarong. Si tiba den kong jong Petrus kelenong besan di khot ke besan puli kita. Naba u blay u yele persya ya ke besngo krang badi ke besngo sarong. Uni ubril ne bril ke badan ne self righteous kata ka jing snow hawk ladi ke jing snow biang ladi ka Bible ke itu ingi ba unnomyo yang ka hima jong ublay bat ba ublay u isi ya kata ka jat jinglong namar nga bat pi baro khot ngi la jat ba ngi la sakamano rede tang de ke jing ai ke jong trai ngi long kum ni ke mangilong benta piu I ka ktien ke jong trai ne ka kum ngandong rem ne ka ktien jong ublay ka bo Jesu Ukraine naga gospel naga jong Lukas kala nong ga khat pra de khot ga sipo de ga khat saung pilap ye ga we ga jinja ga ba ja ye ga jinglong jong nong krang nang ta bat ya u parisi ha ga we ga par ba u parisi bu nong krang ki let kiu she ga tempel banduai unong krang ro ulet ban kerpat banduai nam da ki pop ki jongu nang ta uni unong krang sorry uni u parisi sa du si ru ka de ga par ka bu let banduai ha ga tempel kum ba julong na ga par she ga par Tiga baja ka baja kan kum ne ka ktien jo trai nganam puli sa puli mavi namar baga jerong ba Lukas kalnong ba khat pra di khot ba sipo ha do ka ba khat sao pilap igini ki jing tho ang tu ka ba uniu parisi ha ka ba ulet sha kata ka yeng jong ble u duai ni ki jing duai wong a ble ngam long ko mutai unong pop nga dei ba juwan sha ka jing yeseng nga dei ba ju sumar ki kom ki jame nga dei ro uta ubre ba ju sha jen it nangta ba ju ai shimon ro sha ka kam jame nga sngukmen ba nga klemlong ko mutai unong pop Kani ki jing dumai ke jong na ubre ang Bible jong na parisi ka penlang yo Jesu yo ble bo susi
Henry uni unang papat. Haka ba uwan haka da ka ying jongbli marba urung na ka jingkang uda dem ba uda yam uda len yari le ko pop light tang ban angi ke suntur ban keren rem. Na barbalay usngo kan do ya ga ko pop usngo thu ba de unang pop ubala rem ubala japo ubala japat na ka gm ga jong. Ula im ni ka gm ka ba nompen so ba yo blay. Bat ulai yai tiet balai thap ni ke sedam da ka bayai pamap no blay ya kata ka pop ka ba ulale. Bat ka Bible ka yetu yangi bau Jisu ula penksan ya une unong pop. Bat ya une unong Parisi une Parisi pada ubas kam pada ubas ngohak ladi ka Bible ka yetu ba Jisu ula penrem ya ul balai ngohak ladi. Kadang-kadang ke jisah naga ketian ke jung try. Ubril naga bril badan ya kadang bersim jaga jing snow hak snow sarong lebih. Kadang ngepi on namio badam dan bentah ke hima ke jung try. Ngiri ban snow tu ya lede bayang ngepi lapit daga dor ba ke snam ke jung try. Sisian ngiri long nong shon badu blay rom dan nong basan di kot bapra di puli kita. Ngiri long nong shon badu blay. Bada dian kata la map bala penim yang i da kasnam ga bakodor ga jong trai giri ba ong da ka jing la penim ba la map iki pop janga bat nginem dei ban isi yaki barit ki barem ki bejat giri ban snow yaki bat ngidi ban ie yaki bat ngidei ro ban klilem yaki ban aimen sim lem yaki bakin wan pai shaka jing penim ga jong blay ban bakin yo mat i ga jing map ga ban trai riba syukam no ile banga babit babiang nyu po nyu thalai kiwe u play u isi ya kata ke jinglong bat katang ke jinglong riu play ke jong ta ubriu ka long ka bathala ka batalin la dengi sngo sarong ni sngo hok irdi la dengim kwa shu ban ye klilam ban ye lap lem ni kiwe ban ye thu lem ni kiwe ye ke jing ba ke jong u play ni long kita ki ba upal luang la datang haga ne ke jinglong jim pikir man ugres pilong ki beri ke ba kordit tam na ki beri baro. Kadang-kadang keketian ko jong try ka mga kwaban penihe ka ni kupuar. Katanga di kupuan maningkom. Beriu baar ni ka beriu ka baar ki bomyo ya ka hima jom lay deune. Sangap ngan pulifi. Ubom nget ha u Jesu Christ. Uno ubom nget ha u Jesu Christ. Bau Jesu Christ ulayap ula mipat ula kiu no sebenang ula pa yung man seba kuat. Siya ka kendau, siya ka pertay, bantray ki beriu banta. Utau beriu bamplayu ya ke jing mi pat bamplay ke jing mi pat jong jitu ke jing yap jong jitu ba de ke jing pa yu man se ba khoi utau de beriu bam ngai ba la da phim ngai ke Bible ko ang ba on nam yo benta ha ke hima ke jong utrai ngan puli fi ne ka dong dem ke tien ke jong blai la ngan syukran kum ta yu su kendit kum no kum ta tien ke jong utrai ke bo Jisu kuran ne ke gospel ke jong uyanes kelanong ke ba khat sao di khot ke ban riu kabang ngidon kam banget hau Jisu ubalong ke lenti ke jing sisa bat ke jing imdi kabut da kaba plasai melayap melami pat letep melami pat ban melakiu no asyabaneng bat men sawan pat nget sispa neg sispa igeta bat pintip bau blay jingi ulang blay ubakarau tongan peni pi tak we ke dikot neg kin ke jung trai Jisu ang naga gospel naga jong Yohanes ngan puli ke naga ktin ke jong trai naga gospel naga jong Yohanes kelanong ka ba lai ke de khot ka ba khat nyo ngan puli ke naga ktin ke jong trai ka ba ongkum ni sngap ha kan long ke jing ben trai bar ke jing ker khu ye ke jing em ke jong pi ka ba ongkum ni ke naga ktin ke jong trai na ba ublay syam la pa yelo kuon se ke pertei ba on penrem ye ke pertei henrei ba on pen em ye ke pertei dau utau banget ya on rem henrei utau banget ula rem lupa na ba syam langet ha ka kerteng ukun ublay balakha marway kene gede kektian ke jung trai uno ubre ubamget ula rem lupa na barbalay uklem la pla ye ke kerteng ke jung trai kaya ke bang kwa manong lada pimpla ya ka kerteng ke jung trai lada pimkran ye ka kerteng ke jung trai lada pimnget haga kerteng ke jong utrai pila rem lupa re ubreu ubayai pla ye ke kerteng ke jong utrai ubayai snongo ye ke jing penim ke jong utrai utau de ubreu banget tau de ubreu banget baraba pipla pinget de don not mara khot
ngan ong yifi gi kon ga jung trai pede gi kon ga jung blei rom kana nong bekendai de kot ga besipo nget dalaga donot pla dalaga sentur da pinget bu Jesu udai ublei bat ubalawan ban haka din pna ban yap ban la tep yu Jesu ban la mi pat barun sawan pat pla bu long kumta ni man syukun haladi pla sikiwe bekiwe kan yo tip lem ya kata gejing sisa kani sisa na gaktin ga jutrai kani ka kenhun ka baar kani ka kenhun kita ki bomnget yu Jesu kinnam yo ya kahima kejong ublei bat kini ro kani ki breu ki basrom ki bom kwa ban pla ya ka jing penem ga jung trai to nang ta ga balai ka bangan pedi fi ka group jong ki breu ki balai ki bom yo ya ka peneng ki dikine ki breu ki ba arsap hypocritics ki breu ki ba arsap ki breu ki ba arsap kinnam yo ya ka hima ka jong ublei kat kom ki jingi kai ka ktien ka jong ublei ha ka ktien grek ya ka ka ktien arsap loang uta unong ngorong kom dong ktien nang we play actor ma uta unong le usunong le man le ti sule man le kini ki breu ki ba don ni ka mesim le man le wat man syakriu bleng nang pil ban chule man le klem da klabot klem da pla klem da kongo ya ka ktin jumle pinam dan bentah ke hima ka jung trai nginam la ban le man le ban chupen I tang na bar ba ni syakri re nado ka do not ka besyak da ba plai ki pop jong pi baro khaj nado ba pi kan mau ki pon nang khna samla pla le chik bru joi pla lut e ka ta baro nanta sedang ban yaj ban em ke chem ke bathamai ban syakri yu trai Sim ni gejing pen baptis ke pengam syawa prom syawa bet dan kamri banda batai da kumul prom syawa dien kata mi ko breu batmai kan kom gaktin jong trai ke batai yangi pal wang ne gesiti ke bar si dong korin lang besan di khat khat nyo u badana u kris ulang no u jing tau batmai ki ke barem ki lawai be ki la do no bat hakmi ki ke la jalong ki batmai ti dena ga de gadau ka kwa ma pi nginam dei bangin play actor ma man sule man le ken mar kam long play we see bai ga de ga jat ching long bat kin nam yo ru ye ga baneng kat kom ga ji ka ga ktien ga jung trai kini ki bale arsap ken ong pi ka don jing ma hado kata kata pi ga ktien ga jung trai ka batai yang i sai ma ga ktien ga jung play bo Jesu ukuran pindapuli na ga gospel ga jong Matius nagalanong ka ba arpulai pinsalap si bon ka ba Jesu ukuran presya ya ki beri ki ba arsap bat kini ki beri ki ba arsap hiti kinom yo ya ka hima ga jong ublay kat kum ga jeng batay ga jikai ga ktien ga jong ublay sepuli hang tu ki beri ki ba arsap kinom dan benta ha ka hima ga jong utrai Kemau makan nega step ke balai ke kanhun ke balai am kinam yo ke hima ka di tang naga dong bablai ba ki le arsap ngakwa ma dong pi ban syakri utrai ngem dei ban le arsap pen khuo ya la ga jong em ga jem ban pen so bhayu blai or pi em ga jem ban pen so bhayu blai un kar khu ye ga jem ga jong pi kane ga de ka ba don kap e nginam dei bangin le arsap ban syakri utrai ka grup ka basao bar kita ki break ki bamyo e ki hima ga jomli ki kum kino kita ki bamyo e ka hima ga jomble kadi sngap ki ba kren ben ya omen sim jomble uno bre ne gudu breo ka ba kren ben yung sim jomble kinam yo e ka hima ga jomble ong Jesu ye gini ki ktien pidepet ga gospel ga jong Matius kala ga ba khat ar ga khot ka ba lai puwe ka ba kren shai yang hendu Naba uno ubre uba keren ben blay ya uta en map. Henry uno ubre uba keren ben ya umen sim jong ublay ya uta en dan jing map haga de ke pateng ke bamenta bat haga de ke bansawan. Ka kwa man ong ivigi kuon ke jong ublay ubre na ke bre ke ba keren ben yu men sim jong blay en dan jing map. Tinga kwa man ong ivigi ne ke por hang no pidan. Pi ke jing keren ben yu men sim ko yang ne ke wer ke keren ki bre jong ublay ye ki beri ke bala pensle jong ublay ha ba ki yalap de ka ktin jong ublay ha ga ba ki duai ka ba ki shat ki ro yo ublay pi kren ben pi kan tho pi kan no o u ki ba kum ta ka pi hap ha ga ba kren ben ye ki beri jong ublay pi hap aga da ga ba kren ben yo men se ba khu jong ublay
Balan pingat hagadaga jingkran ben yung bersim joblay ka Bible kong on dan jingmap yung tanay gadaga brio. Tinga kwa man penisya yefi na gadaga jaka kikun jangublay. Nginam day mandan gadaga bersim kren ben nyaw pok. Na marbalay ublay isi ya gadaga brio ke badan gadaga jinglang. Ublay jukran ben ya gadaga jingtlot jangabil gadaga jingpi. Psikan mau kan dia gadaga jingjaga Bible. Naga gospel ga jung Yohanes kana nong ga ba prane kot terang tu pikan mau ba sepang ga tu ka kentei ka ba klim haba ga ga breu ka ba klim ka wan shau jisu klam la penrem ya ka bat uchu maham ya ka wat nom le pop shu ka kwa ma nong pi ga ga ktien ga jung trai da pidan ni ga men siem jaga jing kran ben shu ben ko bet yiki breu jung blay ngat ong pi ngap ha ga pop bakran ben yo men siem ma ko jung blay Bat kan nambah ki kun jong blay ba pinle kum ne tip shai mai ga ne step ka ba sao le ki breu ka kan hun ka ba sao ki bom yo e ka hima jong blay ki breu ki bodon hang ne ka group jong ka jing kren ben kin nam don benta ha ka hima ka jong trai sapuli ma pi ga ka tien ka jong trai Matius ka nong ga ba khat a record ka ba lai ku we sapuli ma pi ban pin lap shimon ye ka e ka ba ka tien jong trai ka kren ham do nang ta ka grup ke besan ber ki breu ki besan ki bomyo ya ka hima ga jomble ki dei ki breu ki ba penyap ki breu ki ba penyap kin nam yo ya ka hima ga jong trai kwa man ong bigi kon ga jomble ki ba penyap pi penyap ya ga jinglong ben siem jong ki kon gi kti jong pi penyap ya ga jinglong ben siem jong ki parlok ki par jong pi la ni you Ting tang ki kuon japi lan ki bahayang besam jampi ki terang ban yu jisu ki yu jisu repi penyap no ki jenglong bakan jaman sim kita ki dei ki hap lang hangan ka kentien penyap ya ka nuga jing penyap ki kuon jong rei bat ki ba penyap ya ka nuga jing penyap laki ki breu lan ka nuga ki ktien ki tli ki jingle kita ki breu ki nam dan benta ha ka hima ke jong blai kat kom ka ktien jong blai kanele ga dei ka hukum Kabo beliau ayam Moses pinipet negi kitab Exodus kelenong kaba arpo ke dekat kaba kat lai ke YouTube ini wat nom penyap men nom penyap ke jing penyap ke dei ke pop bat nabi penyap pinam dan bentah ke hima ke jong play bat ro ke tin jom ke YouTube ini nak keni ke bentahi kwa mana bigi kun jong trai kini ke ba penyap kinam dan bentah bat ke Bible ke YouTube syai ke keren syai yang ai pi ki kun ke jong trai ongkom no Jisu li ong nega gospel ke jong Matius long basan di kot arpuwe. Ya kiba penyap ublay on bishar. Kun ke jong ublay ya kiba penyap ublay on bishar. Kini ke dei ke we ke benta ke ba ngakwa ban pen fi ke por wat nam penyap. Lai ke jong long ben siem jong no la ni yanu la ni I pidam dei ban bandan ke no ke plan beman. Yanu ke dong pidan ni ke ni pidam dan benta ke hima ke jong trai. Dan ta ke bakat do ke grup ke bakat do jiki breu ke bamyo ya ke hima ke jong trai dei ki breu ki ba aurea ki breu ki ba aurea ke damyo ya ke hima ke jong breu na bar ke Bible kong paul wang ne ke city upal sing no Ephesus long besan di kot ke besan nang ta ne ke city ke ban kong upal sing no Korin ke nong ban reu di kot ke ba kendai uang di king din na ba ya ki ba aurea ba di ki ba klim kin namyo ya ke hima ke jong breu bat ya ki ba klim ba di ki ba aurea u play un bishar kani ke ktien ke jong trai ka kwa man ng pi kini ki riu tali ki group jong ki breu ki bamyo ai ka hima ke jong u play ha kani ku por ba mtanga kwa pin snap pin pusan puli ma pi ki khot Bible ke bangala ai pi na marbola dengan kerendut hang ni kan bot ma kan sim hai ku por di namar ka tanga klem la da puli ki khot de ktien jong play na mar bangala kan mau lendet bangala la lendet ini ki khot de ktien ke jong trai de shupen ke sngo kumta Tinga kwa manong bigi kon ke jong blay lada pingat hakini ki riu tli ki jinglong haga jingem mu jibi ngong pi kala ke bamot namar gini ki riu tli ki jinglong jong ki breu u breu la ke breu kin nam yo ya ka hima ke jong blay kin nam yo ya ka hima ke jong trai ti dina ke daung kwa manong bigi kon ke jong blay kan bhashibun ba pin kala ke bamot priang utrai ke jing jong pi em ke jing man pen sngub ha yo blay ha ke jing jibi ke man la ke sngi Mereka ketien ke jomlai ke kot haduk mentah
Tuan hanga pi ke batai ke bekiang ke jengit dengan penjam ni fi. Kini ke jeng yai khot iet ke jeng utrai ke jeng em ke jeng ke jepi ke kon ke jeng blik ti hang no pi dan. Haga nego por pi sngap pi pe ke ketien ke jeng utrai. Play una kar kui fi daga ke ketien jeng utrai. Da pi dan ni ke jeng long. Kadang pi ke jeng pi kala kamot pediang utrai ke jeng jepi. Ban iem ke jeng thamai ban syakri bhai utrai. Play un kar kui pi ke jeng yo sngo ke ketien ke jeng utrai hang no no pi dan. Play un kar kui pi ko play shiba de ke skor tin jo play. Ngisi syampat ke wei pat ke video. Amen. Amen. Amen.